Hello para bro, ke baju kersan bahaya ki video ke jongan ke por sekpor. De hagane ke video ngakwa ban jubab namaru don we bro oba penting pensmi janga hagba ula one text nga po Facebook. Bat ula penmi dari kentin berngam. Uong kumni. Lada mi kwa ban yap su ong bet namar bak HNLC ka don ya ki kuli sau phonyo teliki gon. Ka jing berngam ka jong pi hoat kalong ka sok ya pi. Nrei kan ma ba. Ban berngam penyapi kiwe kamlong ke babah. Namar lada pi penyap yang ki bahaying basam jonga ki men ki para jonga ki no ma pi ken keput be pi bat lada kimyo e piru ya ki bahaying jompi ken keput be lada pidang don ki bahaying ki basam lada pidang i ki bahaying basam jompi waju melin ban berngam penyap ya kiwe namar lada jaye lada pi penyap ki bahaying basam jongaru nagaleng ka jonga ngan keput bat lada pi penyap yang aru ki bahaying basam jonga ki men ki para jonga kin keput beja pi lada kimyo e piru kin keput ya ki bahaying basam jong pi ka keput namar ka keput haba pirale e ka basneu kan mau ba ma piru pingat ka ding saja wat jumelin ban berngam ya ki we wat ju sokhan ba pidon ha kanu kaseng pidei ban don ya katakan mensim ban pura mekiwe namar lada pi keput pi penjot kiwe rukin keput pi kan ma bhai kani balai pisu berngam ngale ayu ya pi ngasukwa banong kumni balai pi berngam kumni lada pi kwa ban penyap mi sakmat wan habashai wat ju berngam hari-hari wat ju melin ban berngam kulma namar lada ya cakaan pinwai mapi pinwai pi berngam kiwe bat lada ja banga ngayap kembangalong mentan kan mau ba mapi bat ki bahaying basam jong pi kenya kakput namar kakput wat ju melin ban berngam kiwe wat ju melin ban singokhan ba pidon hakan kaseng kajing penting yung pi daki gon daki kuli hoit kalong kapasok ke pi henrei kan ma ba ban penting e kiwe kamlong ka ba pat kabainong kan wana pi ngas kwab nung kumni lada pidon pidon kajing tumu sabha mi sekmat wan habashai wat ju melin ban berngam hari-hari namar lada jaye pi haban sim ya ka jingit kli lada jaye yang pi haban sim ya ka jingit kli bat kenmau ki bahaying basam jong piru kendon haka jing song sir nakaliang jonga bat ki bahaying basam jonga kimap ya pi bat ya ki bahaying basam jong pi wat jumelin ban penmi daki kentin berngam imat kajing berngam kajing pi yang kadai halor kajing criticize kajunga ya kajing berngam jong ka HNLC ya ki noelam jong ka VP omdai tama ngaba pendram halor kajing berngam ka HNLC ya ki noelam jong ka VP henrei bun ba ki pat ba ki bala pendram ya kajing berngam jong ka HNLC ya ki noelam jong ka VP mga ngadon hakaliang jong ki pat ba ngadon bat ki pat ba haba ki pat ba kim sutanat mangaru ngami sakmat ban criticize ban keren namar ngadon ka hok ban keren ngaim hapo karindia ngadon ka hok ban keren bat lada fidei udkhot jong ka HNLC wat ju melin ban berngam kulmar yanga umdai tanga rei kiweru wat ju melin ban berngam kulmar rei da perkhat ba namar ka HNLC ka de ka seng ka bala sakhen bayan hakarin dia kumta lada jaye yu pardo parasnam jengi ngi ki pat ba ngin map ngin khrwit be ngin kthong be hadu ba
kita kisang pentrim ken lut nakane ka jala ka jungi ngun kthong me kuma kthong ka Israel yaki Hamas war jumlin ban berngiam miki we sobha ban mi habashi da basai lara pidon kata ka jingthum ka basniu war jumlin ban su berngiam habari da anta namar lara jae piaban si me ka jingi kli bat lara filang I yaki bahaying basam jung pi sobha da anta ka jing berngiam jung pi namar yo ki bahaying basam jung pi kenjot te perlok khublai sibun khublai se jarngu nyosai siam biang haki bai pergi video